Kasingi ke basis pa hatlai. Ha ke kerteng pa bo kun si mo ko amen. Ko tra Jesu tu pen sele ingi da men si mo ko jong me. Kasti bening kong sikoren kalan nong ke balai. Ko para ngamla ban kren hapi kum hakibrio baken jaman siem. Henry tang kum hakibrio baken jado. Kum hakikunlung ha ukres. Ngal besar ipi dah kadut bar ngamsim ai ipi dah kajingbam beteli. Namar pimpat la ban bam. Wat menta pimpat la. Namar pidang long ki baken jado. Namar kat badang don kajing bisni. Kajing ya kajia hap deng jongpi. Hatu pimdei ki baken jado. Bar hatu ka akor jongpi kamlong kum ki riu pertai. Haba uwei na pi uong ngalong ujong Paulus bar uwei pat nga ujong u Apollos. Hatu kata kamlong kasabut bapidang long kiriu pertai. Ti uei ken u Apollos bar uei u Paulus. Tang ki chakri da ki bapilayo ya kajingay. Uwei pa uwei na ki ule tangkat kaba utrai ulapan kamti ha u. Ngalabet ya usumbai u Apollos pat ula ai Henry de ublei ubapensan ya u. Kani kamut ba omdei uta ubatung lemni uta uba ai usong dore ai. Tang ublei ubapensan ya u. Uta ubatung ba uta uba ai kitrai nak benta kaju kajing temu. Uwei pa uwei unyo yala kabainong katkum kajing trai sitom jong u. Nia trai lang na kabenta ublei mapipat pilong kalengka jong u. Kapaki dulan jong u. Da kajing ai kaba ublei ula ai hanga ngala seng kanong rim kung nong tei ubastat. Bat menta uwei pat utei halor jong ka. Uwei pa uwei udai benda sumar kumno utei. Omdon balak ban seng da kawei pat kanong rim kaba per na kata kabalabu. Kata kamut uji Yesu Kris. Lada ki weipat kilatei halor kani kanong rim da kaksiar karupa ki makodor kading uplang ne usder ya kajingtei jongki ta an sapan pau hakabasyai. Kasingi jong utrai kan sapan pau ya kata. Kata kasingi kan sapau da kading bar kading kan satenju ya kajat jingtrei jong uwei pa uwei ubriu. Lada kajingtei ka ba ubriu ulapan yeng halor kani kanong rim kadang yeng unsayo ya kabainong. Lada kajingtei ubriu ka yeng ka ing unsa duai. Uyala dia te unlait Henry kumba pet yap na kading. Pimtip mo ba pilong ka temple jong ublei bat ba umunsiam ublei usyong hapi. Lada unu upen bersih ya ka temple jong ublei upen jot ya u. Naba ka temple jong ublei kalong ka bakut. Bat pilong kata ka temple. Manu wat syukur ladi. Lada unu na pi utarai ba ulong bastad hakurkom perthei. La ba ulong ubabiet. Hakata hakurkom unsalong bastad shisha. Naba kajing start jong ka perthei kalong kajing biet tasam ha ublei. Kajing to ka ong ukeme ki bastad hakabut sianti jong ki. Saka waipan utrai utip kanu kilong ki basuda kajing perkat jong ki bastad. Kumtawat ngomeng sepang ki beriu. Baro ke kilong ki jong pi. Lada de u Paulus, ne u Apollos, ne u Kephas, ne ka perthei. Ne ka jing im, ne ka jing yap. Ne ki membenta, ne ki bansawan. Kini baro len kilong ki jong pi. Mapipat ki jong ukris, bat ukris u jong ublei. Kaktien jong utrai. Ngi singungu ya ublei. U Paulus sakani kalunong ubetenge ka ka ba maula ong ha kalunong ka baningkong. Kata kare ka jing yapat ha ka balang. Nakadaw ba makiki kendu lene ki itu ya unu riukut lene unu u apostol kisngo ba makiki long kam halor ba ne ki wepat. Bat kani ka jinglong ba u Paulus uang. Haba pidang don ni kani ka jinglong. Haba pidang don ni ka jing bisni. Haba pidang don ni kani ka jing sngo he. Hada pidang don ni kani ban nyoben ni ki wepat. Kini baro khoi ki jinglong ki pen pau ki pen syai ki pen isai ki dar sabar ba pidang long ki bri ki ba kenjaman ubad kenjado. Pimpat long ki bri ki ba kenjaman sim. Ban nak ta daw pidang long ki bri ki ba kenja do ngamla ban kren ki ba kham jelio hapi. Namar bele pimpat la ban pediang. Nang tada uong susu pidang long kim ki kelung. Haban besai pidah kadut. Pimpat san pat rang ba ban ai pi kajing bam ke ba e. Kohen ke para ba e. Lada mangi la syai ke singi la ne hadin habut haga akhir ke singi bang mangi ngin sayang hakmat jung blai. Ngin sapoi sep neng la ngin yo e kajing imbam jukut
day namar bangi day bat kanu ke kunhun na ne bat unu unong yalap ne unong yalam hendrei ka jing dia day jungi ka jing yo jungi ka bainong hakmat jung tra jungi Jesus Christ kan salong tang ka wei bat kata ka day ka jing day jungi bat ublay kat no mangingi itu ya uni ublay kat no ba mangingi le kamon jung ni ublay kata kan long ka bainong na ka benta jungi iwei pe wei bangin sahaban a jing ken hakmat jung tra Jesus hakmat jung ublay hak akhir ka singi Paulus uang gumni wong nga day bet sembay u Apollos u day ba ay hendrei mano pun he pensan mano penrang ba mano wa pun kiem bat mano pun seiso day tang ublay na takadaw nong bet sembay udan la kajong ka kamram u ba ay ru udan la kajong ka kamram hendrei pim day ben klet ba day ublay ba pensan penrang ba ba pen seiso hakaju karukom ru ka jinga day jungi ka day ben ngam kham jeliu haka jinga day jungi bat ublay khaba ka jinga day jungi ba ublay ngim day ban buot ya kibreo hendrei ngi ban buot ya ublay ngidon kam ban tip susu ya ublay ngidon kam ban terang ban mat ya kan ka jinga ka ba ublay ula pan pau ha ka jing im jungi iwei pe wei but ya ka kam jungi iwei pe wei baro khat an sa pan pau khmat jung ublay an sa tenju khmat jung ublay kani ka day ka ba Paulus ong ngi iwei pe wei don da ka wei pat kanong rem ka bala bantai kadon tang ka wei kanong rem kata ka dei kanong rem jong Jesus Christ kanong rem jong Jesus Christ na kata ka daw ngim don kam bar sungo sarong namar bangi itu yo ne ubrio ne kan ni ka brio ne katai ka brio bar kumta ter handai ka ba kongsan ka dei hatu nga itu ne em yo Jesus hatu nga itu ne em yo Jesus hatu nga jan ne em ni Jesus hatu nga don ne em ka jingtep ya ni Jesus ublay jonga unong pen em jonga menta pada Paulus uang ro kawai ka benta uang ngabasai phi kum ki khlung tang da kadut amar pun patla ban bam ki jingbam ki ba ban IP dik solid food ndrei haban IP da kadut sudah kum ki khlung ret komen ko para ba hatu mangingi la he la san ne yam ka ka jingbam ba mangingi pediang hado ka jingbam jong ka bala bangilala ban ngam jeliu ni kadang dei ba mangir ngidang sakut khlung bai ngidang sakut khlung bai bangidang sak pediang bai tangka ka jingbam ka balong tangkum kadut ka balong tangkum kadut bun sin ha ka jing im jungi kum ki kristana ha kani ka jingya linti ka bangi pej menta bun na pedeng jungi ngimla ban kiu ha ka jing im kristan jungi bun ba ki kristan jungi ngidang long khlung ba bat na kata ka daw teng ha bang ilai ai jing hikai ilai ai program retreat seminar kasem jing bhaban kran namar belai teng i haban ya chu na ju si na ju kelan haju si haju hiar haju si haju namar belai ngi thu ba mangiru ila jong ba kumju ki kristan ro bon ba ngim kloi le ngim pediang ngim kwa ban kiu ban san ban rang ba ha ka jing em sim ngi hun be ban chu so akut be ha ka tu ka program si sin si snam bat kumta ter ka jinglong kristan jingi kalong be kumta kasngi utrai ba ki program ka basisin sistem retreat basisin sistem seminar basisin sistem ki program basisin sistem kam kiu ru ka jing em kristan jingi ngim kwa ban yo ka jing kai ba kham jliu ngim don por ban plek por ya ka jing kai ba kham jliu ka tu ka pen i bang ngim pat long rang ba ka tu ka pen i bang ngidang hun ban long ki khlung kani ka wei hendrei kani ka ba jing khot jung jisu yang i wei pe wei u kwa ngi bangin long rang ba ukwa ingi bangin he ngin san ukwa ingi iwei pe wei bangin long ki baklan bandup tip bandup wat bandup ngam jeliu ya ka jing iet ka bama la pen pau na ka benta jungi iwei pe wei ngidan kam ban thrang hakano ko kam ngin le menta sedang na ka ba puli ka tien jong blei sedang na ka ba persyang ban praktis ki jing ki jing ba mangingi yo pedang ki jing kai ba mangingi yo pedang persyang ban le persyang ban em gitu ke jing kai ban ya rap ban kan tiu ke jing em ban sim jing i wei pe wei kam tam ke jing pulie jing i ka tien jong blei ha ka khot ba khan ri khot nyo Paulus ong ka temple phi ha tu phim tip ba ma phi long ka temple jong man sim ba khot ba blei man sim blei song sa aphi ka temple ka ba mut ka dei ka jaka song jong blei ka yeng ka jong blei ka jing kong san jong ka temple ka dei namar ba ka dei ka yeng ka jong blei ka dei ka jaka ba khot ba kentang bat menta ka temple jung blei kam dei kini ki mau ba yap handai dei mangi wei pe wei balong ki mau ba mangi ki briu ngi dei ka temple ka jaka song ne jong blei ringkat bat ngi wei pe wei ha ka ne ka sla per thei ladang ngi nyoko re ka temple ka ba khoi ya ka yeng mani ka ba khoi
ka bangi le burom ka kat no le kham karpang ye ka met jungi ka balong ka temple ba em jong ublei kani ka jing ong jong Paulus lada unu pun bersih kani ka temple ublei on sa penjot ya namat balai ngidei ki jong ublei ngidei ka temple jong ublei ngidei ka yeng jong ne jong ublei nakani ka daw ko men ko para ba ye ngidon ka kamram ban rikho ya la ka jong ka met ka men sim ngidon kamram ban rikho ya la ka jong ka jing em naki eki balaan penjakliai ka jing em jingi ngidei ban kan mau bang ngidei ka temple men sim ba khoi hakajuk korkom ro ngidon kamban nyo burom ye ki weiru namar balai ladang ari ke temple men sim khoj unmen jongal ne para jongal ne kan men ke para jongal bangai kendu malakas ngiru makiru kidai ke temple jong men sim khoj na ta kadaw nyimdei penjaklai la jongru ye ki weiru hakajuk korkom namar balai makiru kidai ke temple jong blai ke temple jong men sim khoj baru penkut ye kani kelendong Paulus da ka bakren spang ke jing start kani ke jing start bakenja perthai ke mut pinang long ke bakenja perthai pinang ni sung tenat ban yan nujor pinang sung tenat ban penia dai bat ubrio bat kumni kumta terter ban kiu kerdan ban pau khmat kiwei ban ong balai ngai kenduk ngai dai bat Paulus ngai dai bat Apollos ong em kani ke jing start ke bakenja perthai kalong ke jing bit tasam khmat jong blai kani ke jing start bakenja perthai ke de ke jing bit tasam khmat jong blai ka jing sung start jungi wei pe wei ke de ke jing bit khmat jong blai bar ka jing bit jong blai ka kham start ban ya ka jing start jungi iwei pe iwei nata ka daw ka jing start ka basisya ka jing start bakenja mensim ka ya lamengi ban jan sho blai ka lamengi ban burom ki wei ka lamengi bangin pediang lang iwei pat nata ka daw ladang idei jongno ru ngiyo jinget limba jongno ru ladang ye kendo ikino ki bri ba hikai ngi sepang blai ki ba hikai ngi sepang jisu ki ba ya lap hangi ka tien jong blai kam dei ka jinga dei jungi ba tu bri ba kongsan rei ka jingko ngo ba sisha jungi da ka mensim jungi ya ka jing hikai ka ba mangi yo pediang ba da bangi em sisha ka ta ka jing hikai ban jan so jisu ban jan so blai pa ban le ka mon ju kata ka balong ka ban yalam yangi sha ka jing em bam jukut om dei ka jinga dei jungi ba kiwei pat ki brio ka ni brio ne ka ni ka brio ngadon tang ka wei ka kamram kata ban yalam ya pi kamjan sha ujisu om kamjan sanga ladang nga yalam ki brio ki bawe ken ngaya kendu ha ka jing em junga ban yalam ki ban kamjan sanga ngala fil hendrei ngade ban yalam ki om kamjan sanga hendrei kamjan chu sha uji su ha ka ju gor komro nga bangai kendu yono no yalap ngade ban lek ling ba ju ban kamjan sha uji su om tang ban hun ha ka jing dei ba utu brio ne ba ka tu ka brio kani kadi ke jing hikai ka ba Paulus ukwa ban aing iwe pewe kam tam bangin num sung sarong ya ka jing dei para bat no kiri pau khmat hanrei ban pensyong nong rem ya ka jing em jingi ha ka jing start basisya ka jing start bakenja mensim ani ro el Jesus Christ jinom la jinom amen wa beneng to ai ba ka jing e ka mela ai ngi ha ku jongi Jesus Christ men jingi ba ka ding zo ka jing e ka bala pen raham ki do no jingi do mensim ba ku kin kirsiu biang hangi ya ka jing kerman berakar ku nak menta ka jingwan ka hima jongi to ai ba ka jing ai jongi kan pen kalai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pen kalai kolong brio man brio na shapo bar ya ka jing tha baro ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom jongi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kirsiu biang hangi kipen grim jong ka jing kermen ya ka jing terang nak menta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jongi sha satla ka pertai chami ublei jongi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen kudono kutam jisu tesin ai kumariang rap jingi kristan tu doai na menta jongi